Karali kabalapli hasulong bat hatura kalapin khi iki samla ka jela Meghalaya daki hajar ngut kilawan chimbinta bat ka bakham pin pau nam kalong ba amtang ki samla shinrang hindrai wat ki samla Kynthei ru kila Mih Shakhmat katkum ka jinglum jingkhen inyo 4% na kinong wan rung kidi ki samla shinrang hindrai ka balapin shongshit ya kani ka rali kalong balai 4% de ki samla Kynthei kani kalong kadak baki Kynthei ka jila kim shep tiang ban rung Haka Kam ki ba e bat ki badon kam ha ka jingklan ka met bat ka jingmut ki samla Kynthei ki ba shimbinta ki ong ba kalong kalat ban Pyni Iaka Bor jongki bat ban im kum ki nong sumar ya kari ki ong ru ba ka jingele kalong ka ba e hindrai kim shep tiang namar ka jingthmu jongki kalong ban ai jingerap bat sumar ya ki pat ba bat kari barok kawe kani karali ha Meghalaya kapin ishai baki samla jongi kilalong ki bakloi ban ailut met bat minsiem na kabinta kari amtang ban se ya kasap jongki hindrai ban pins kem ya ka jinglong khu jong ka jila ha ka jing ai jingeda ha kaput jong kari